Pada ketika sengi tu ini puli bat nga ya ka kentien ke bami nak sentur ke Jesus Christ men bau bulan hasla jo ko perthai Jesus Christ men bau hikai hajrong jong ulum ya ki paitbah ki bawan ban ngap ke hikai jong rengkat bagi senran ki badan lang hajan jong Jesus Christ penmi ya ke kentien ke sentur jong ka bo wat khuslai ya la ka jong ka jing da ka bangila ban shem ni kentien bo Jesus Christ wong wat khuslai de ka gospel ka jong Matius kalanong ka banriu ka khot ka arsan tungini puli wong Jesus Christ kumne namar katang ong api wat khuslai yala ka jong ka jingem ka e ka phin bam ka e ka phin di lemni ka met jong phi ka e ka phin ko ato ka jingem jong phi kamlong khamkor ya ka jingbam ka met jong phi ka jain ko to khmi thu ka sim beneng ba kim ya bet lemne kim ya ot lemne kim ya thir kim lemne kim ya lum hagatiar penban ukpa jong phi wa beneng ubsa ya ki hato phi phim long khamkor baneki unuti na pi ubada khuslai ubala tentam shipru yala karnieng sekamu Jesus Christ sha yang iban khuslai abo Jesus Christ wong wat khuslai tingim dei ban khuslai namala dangi khuslai hile pop ka bangi jule man lakas ngi kala dei ka pop khuslai nagadau pada Jesus Christ wong wat khuslai tingim dei ban khuslai kaumon kala dei ban shusanya au trai kai agak cakapan khuslai namar ke jinglong jungi ki brei kulong i kloi plat ban khuslai tang namar bangi i ka kenrum kenram ke jinga dei yeng ki khon aning kambiang ka yok ka kot ni khuslai no ya kita ki ai baro ni khuslai kumnongin pinbiang ka bam ka di ni kumnongin yok ka pisa ka tengka kumnongin pinbiang ka jing puli ki khon ki kiti ni khuslai nam ta ka lawe ki khon ni khuslai nam ta ka jing pang khuslai nam ta shibun ki bat katu baro pitip ni em ka ba man bangi khuslai hakmat jong blei bet ka dei bet ka jing le pop ka jing le persai ya U Blei ka mun ki klepat ko mu ni ka ik bu Jesus Christ ko wat khuslai mal pitip ni em U Blei juyo ban le kambah ini dei abangi khuslai bat kat bangi dan khuslai juja kambah i kambah kin sedang banja ha ka jing im jong pi de ha klip mat ka ba phila nang ban shu shanya tli ba ya u trai nda phila sedang ban shanya tli ho trai na kam ta i kurem jo phin ki khon jo phi nam ka lawe ki jong pi anoi phi ni i ki kambah kin sedang ban tu ya chi im jong pi dan na bring jong pi pang pi shitom la de pi khuslai anoi pi nam koi phila sedang ban shanya tli ho trai ban ngai yo ban shu ban kraw ban shu ai ngo yo ban shanya yo agi kular ke jong phi ni i kan wan ke jing pynlait kan wan ke jing penthmai bor ke jong play ki khot met ke jong phi ka thong ke jong soitan ka long tang ban pen khuslai ban pen i ke jing aki khon ban pen i ke jing aki kurim ban pen i ke jing aga kam aga jam aga yo ka kot kamai ke ji anoi phi kitab baro ka kam jing ka long pentip au trai ke jing non kam ke jong phi bible kinu ka jing ki badal ke jing jong phi ya thu au trai nim ba ke jing dwai ke jong phi bat hadien ba phila ya thu au trai ke jing dwai jong phi nang bat shania bat up kremen ro ka por ke jong blai ya ke jubam rai ban khuslai te ka bible kam sha bat ki khuslai ka donu ong ka bat ka donu jong phi kam dei ban dap te ke jing ki khuslai ka donu jong phi ka dei ban ngai bat shania au trai malangi khuslai ka dei tang ka jing pen serwa kai ya ka por phi pen le no e ya ka por ka jong phi pen serwa kai ka por kawan ra ro e ka jing pang ka jing shitom ka jing khya jing mo che prakhat ka pen ra e ka jing shap ting e ka jing arten ka jing do jing kermen la de khuslai mala de khuslai le soitan u yo ban trei ka kam jing penchat ka jong daga dau Jesus Christ wong gumnes ngam wong to khmi thu e ke sim bning ba kim ya bet lemne kim ya ot lemne kim ya lum agatiar pen ban ukpa jong phi wa bneng ubsa yaki hato phi phim long kham kor ban yaki hato ngim long kham kor yaki pada mangi long kham kor ban yaki jing thau ki ba ublei usukren ki la long anoi phi yaki ta ublei udang sumare ki udang khui ki kanotam le le yang ayu phi manga phi tim em ublei la dar lupa shibun ki jing pen kre am ta ki jing kam ki jong phi ki ba khamat jong phi
wei pui ke sngi ke sakmat jong phi u blei bla de ban pin kre lupa ye ke jingnon kam ke jong phi ban phin yo ye ke jingnon kam jong phi de ha ba phi nang ban shaniah yo blei ban ngen yo ke ton ko jong phi baro ba dengi khuslai kau mon nginam yo ye kita la pen pep ye ngi ban yo ye ke jingker khu jong blei dengi khuslai ke dau soitan de ka thong jong ko long ban pen khuslai phi khnang ba phin jalen ti ne ka man ke jong blei nang bon yo ban khnyat ipi ban pang ban pin shitom ban kulmar jingmon ban ting ban artin ipi khnang ba un pen pep ye ka jingker khu jong blei ka jingem jong pi ada ba jing khuslai ka long kum ka pop la ni ka jing snew ka ba pen pep ye ka jingker khu jong blei hangni shu jesus christ wang unote na pding jong pi u ba khuslai u ba la ban pen tam shi pro ela garnieng snap kani garnieng ga jongi ni san ha kum ne garnieng mbe de ka bangi khuslai ni san ha garnieng ya mla ban pen tam ba tak shi pro ro na kata ka jing khuslai dan jing mi ye ru em ka mon ta ni san hang ne garnieng jip ne baro de ka jing snai ga jong blai de ka jing ka khu jong blai ni long kum ne ka net ka phat but jing khuslai dan jing mi ye ru em di tang ka jing por sudah tang ka jing du nong sudah the dau jesus christ khot in ai phi long wat khuslai khon nan ta ka jing e ka jong phi wang ni rap ipi kan krishan ipi kan khui ipi kan khia ipi kan tei ipi kan pendap ka jing kam jong phi o trai the dau ka jing khot ni ka si ka long yang in jet ban shaniah tani o trai ha ka jika ban phin khuslai churwa ya ro e blai ni ka si wan ka jing khuslai ka jing ma jing prakhat ka jong phi jet bai ban ya roi blai roi de ka jing roi gospel snap de ka jing roi gospel snap de ka ktin ka jong blai kan ot de ka jing kan ot jo ka jing ya ro ha ka don ka jong phi o blai mane yo blai pan khra yo ai ngoi yo rong shi ka jing dwai lai chi ka jingiaseng ka jaka ban phin khuslai anoi phi le kom ta ya ro pi pen khra pi dwai pi shakri o blai nang ta ka bor ka wan ka jing jong phi nang ta ki kambah ki wan ngani page show ka jing ong jing ka tin ka jong blai ha ka shiti ke philippi ka long ka saw ka khot ka saw agar khot ka ban riu ong ko me what khuslai ke ro hynrei ke baro de ka jing dwai de ka jing krapat de ka jing aingo to pin tip de ka jing pan jong phi show blai what khuslai ke ro hynrei ke baro de ka jing dwai ngi te ke baro ngi khuslai lot hynrei ka jing khot pat ye ke kamut nakamta ikurim jong phi dwai i nakamta ki khon dwai ki nakamta ka kam dwai nakamta ka jing trai jong phi dwai nakamta ka jing pule dwai namta ka lawe ki khon dwai wa phi pang phi shitom dwai ya thorot ye ki ta ka jing non kam jong phi baro shu utrai pentip lo utrai ye ke baro ha ka jing dwai na phi phi sedang ban dwai phi sedang ban ye thu utrai ki jon kam jong phi u play un yeng agam da jong phi ban le ki kambah ai korim jong phi ki khon jong phi ka kam jong phi ka lawe ki jong phi ka jing puli ki khon ki jong phi ka jing puli ki jong phi ka jing ko jing khia u blei un le ki kambah nawar u blei u trai ha ka por bangi tuai cha ki kambah ha bangi tuai ban ngin yo pediang ro e ka jubab na u blei ling ba ka jing tuai na ka dau ke baro ka jing tuai hynrei u soitan pitip em ke baro u persan da ka ba ban khuslai bon ba ki kristan kim nang ban dwai khambon ki la plut por ka jing khuslai hynrei gala de ka por ka jaka ban khuslai te in jet be ban dwai ro in snap ka jing dwai gospel in wai ka jing dwai ke ba penan burong yo blai mane yo in shakri o nganoi phi ki kambah kin sha tungini pulis shu bat nga haga Shiti baning kong Petros kal nong ka san ka de khat ka ba nyo kong kumi da ka ba brat halor jong ui ka jing khuslai jong phi baro na ba un sumat sukher ma u se phang jong phi kwa ba play un sumar ye phi un sumar ka ying ka jong phi un sumar ki khon jong phi un sumar ki kurim jong phi un sumar ye kai ya ka kam ka jam jong phi ka jing don jing em jong phi kwa ba play un sumar phi kwa ba play un sumar ma phi ning kong brat chwai ka jing khuslai wala phi khuslai ka try unum yo ban sumar unum yo ban kambah na ka daw ka kamram jong ning kong galong da ka ba brat chwai ka jing khuslai ka jing phi baro kumnong i brat ka jing khuslai i brat ka jing khuslai dei habang i dwai
dia bangi dwai ngi yero dia bangi jet ban mani U Blei kata dia por bagi bread dia ke khuslai aba pi bread so pi ke khuslai jong pi baro bun sin tip em ya ke khuslai kiba red pe ini berkat halade ke khuslai kiba he pat ni bread au trai hynrei hangni ka ong ya ke khuslai jong pi baro ka ong mon bat bered ro bered lot au trai teng ya kiba ni la ya dwai kat bagi bered pat ni stang khuslai ni le hi em baro ya ke khuslai jong pi bered lot au trai naba sumar sukher ma u shaphang jong phi ngam dei tat ondang ila nang ban bret soi ke khuslai dei tat ondang im tre su ban khuslai nim khuslai su ngin su shaniah ba U Blei ngin su ngai ba ki kular ke ngin su jet ba ban mane ban pen kra U Blei ban le ba ka mon ke U Blei dei hangta ka bible ka U Blei sumar sukher ma u shaphang jong phi ka U Blei sumar yu phi te ka dei ka por ba su shaniah tan U Blei rong se ke jing dwai shaniah tan U Blei upkermen ka por ke U Blei ya ke jing non kam ke jong phi marada phi pang U Blei wang ngan pen khia e phi ba ke jing jam snam jong ala pen khia e phi u trai ngai ya ke kular ke U Blei ai phi dan apni ke jing kerdo u trai long lupa trai long nong pendap ke jing kerdo jong phi nam tagi khon jong phi trai long lupa bagi khon jong phi ki long ke jing yo kan ti trai ka banta ka long ying ke jong phi utrai wangan long manga unong tei ke ying ke jong phi im ke de khot ke ying ke jong phi haba phi dwai U Blei trei ban pen im ban pen khia ban pen thmai ban kerkhu ban le kambah ban pen khia e ke ying ke jong phi pen bhai ke kam ke jam kamai ke ji ke jong phi ban kerkhu ke jing trei jong phi la de phi dwai la phi shaniah U Blei le kom ta la da phi khuslai te tang ke jing du nong suda ja kambah tang ke jing du nong suda yo asundan so soitan ubai wan banang trei kam ju jing penjan de ban pen pep ya ke trei jung soitan bo unom yo jaka u soitan yo jaka ban U Blei ban kerkhu ban sumar ban le kambah adi ko por ke baro ke jing dwai ke jing ai ko nang ni sakam U Blei kerkhu yu phi jisu ong wat khuslai ni ro ngim dei su ban khuslai kala de ko por shaniah tan U Blei namar pendap ke jingan kam jong phi malaga sngi unomi no ipi namar kumbo ulale kambah ki sngi ki bala ke jong phi yai le kambah menta bat ki sngi ki masa kamat ke jong phi mar gidon U Blei ju mendin menta siki pam chikon haga ji em jong phi ki bod ki chingker khu ke jong U Blei kambah ke jong Blei haba phi la nang ba chu shaniah tan ni ba nya U Blei yamin shaniah tan U Blei haga ni ke sngi masa kaman brin ker khui phi na ga tin ke jong ni ke sngi ne ke por ngan dwai phi lang baro ke sngap de ke jong Blei ngan dwai brin ker khui phi ni ke sngi brin khia phi brin tei ke ying ke jong phi brin tei ki khon jong phi brin ne shem ne ke chen kam ke jong phi baro wadam khuslai wadam shepting wadam redman sim shaniah U Blei ni ke sngi aba phi la dwai shaniah U Blei pat le ya kaman ke jong ni ke sngi an dwai ta jong phi ngawana khamat jume ko pa leng ba Jesus Christ ani ke por ban dwai na ta baro ke basngap ke khtien ke jome ni ke sngi U Blei angej scam gani de ke sngi ke bangi ngin jet bat ban shaniah tli hame nginom ai chakai ke jing khuslai nginom tre ban khuslai namara de khuslai ngin le pop ani khuslai ngi saila ya ke jing hikai ke jome me ong wat khuslai namar me tip ke jing non kam ke jongi baro namar ngi doni me pa uba beneng uba try uba me yo ilut ke jing non kam ke jongi shakmat baro U Blei hato men su ino ingi menom ino ingi mela dep kular lupa ba me ong ngan long rengkat bat pia do bawai no jo ka profai mela kular yangi ban ong nganom ino ipi nganom lendet ipi rengan yarap tei kerkhu men le ki kambah kata de jing kular ke jome bat melong U Blei ba ke ek ba me kular ni pendam bai ni don yo me U Blei bolong kupa jongi ba pening ba ke ek ba ba kawan na me ko trohan Jesus U Blei ubah mana ke sngi me pentu yangi ke jing kerkhu di jing non kam jongi ni long kum neru de namar ke jing kerkhu jome de namar ke jing snai ke jome de namar ke jing ye ke jome de namar ke jing ai ke jome de namar ke jing map ke jome ni long kum ne ban gi tips kem ke ba shakmat jongi ru U Blei mini shamlo de jing non kam jongi yarap ngi ne ke sngi ngi nom tre shu ban khuslai map yangi ngi la khuslai plat ke sngi ke bala dam
na khuslai mti kurim khuslai ka kam ngi khuslai ka lawe ngi na ai jakai ka jing khuslai de ne ka daum ju ja kambah try ngi tips kem bala dangi shaniah tli hame kin ja be ki kambah ko try ablay rap ngi lang baro nang ne shakman nginom ai jakai ka jing khuslai penban ngin shaniah hame ngin ngai hame ngin ape ka por ka chole ka por ka jome kin ja ki kambah ni doni me U Blei ba malagas ngim la pen kre lupa ka jing khu ki jing don kam ki jongi ko try Jesus lai Ramen ker khui ki khon jome ni ka sngi pen sle ki wei puai pen ko bore ki ni ka sngi ya lami ki ni ka sngi nang te ka jing em juki nang pen thmai bore ki met sim jing ma chi prakhat kanu ko jing long ko basneu ka jing mat basneu ka jing prakhat basneu ka jing shepting wenglut ikita baro na ka jing em juki ka jing pang jing crow na ka met juki try men wenglut ikata baro but trying a penbana ye ki bapang ki shitom da ka kertengu jisu long khia ma phi ki bapang ki shitom long khia no du ko met ka jong phi da ka kerteng ki Jesus Christ nga be ka jing pang ka jing crow ka bam yo jaka ka met ka jong ki long bra weng no ka jing pang ko try a kren ka jing khia ha ka met ka jong ki nadu kli du ka chat ka shini bp ka long normal ni ka sngi a penbana ka jing khia ha khlai ka jing khia ka shadem ka jing khia ka rendang ha butlum ka sengkai ka jing khia try ka jaka ka ba ki la dep sha operation kan don ka jing khia ko try ka jaka ka ba la mong ka la pui ablay ka jing khia ki shing ki mat ko siu ki ti ka jat ka jing khia ablay ka jabing ki jing mat ablay ka khamat ka chintur ka khmut ka jong ki ka jing khia ha ki bynta baro ablay ka jing khia ka sni do ka jing khia ka jikale shabar ka jing khia ka try ka po ka jong ki ka jing khia ha ki do jem shupo daga kertengu Jesus Christ nga kren ni ka jing khia kran kum ni nga hukum kan wan agari ka khlitman try men le ki kambah ko try kan tiu ki ni ka sngi pen klan ni ki met men sem jing mat je berkat teiru ka ying ka sem yo kan ti ki kon ki kti yo kan tilut ki khot ka ying ukurem ki men ki para ki kimi ki pa persa kurem ki ksiu ki bahinga sem ki jong ki try yo kan tilut baro ani ka sngi ko try sen shari ki pen phai ki chukaman chome tei ka jing em ju ki ya lami ki bakin poino shame bakin shakri bahana yeme bakin stang ban tim ka jing em to pen sngewbha me wenglut ik ka jing sniu na ki wenglut ka jing long ka bamman na ki ko try pen khoi ki met men sim jing ma chi prakhat pen khia kran ki met men sim jing ma chi prakhat ko try ker khoi ru ka kamai ka jing try jong ki ka no baki try ni ka sngi ker khu me ya shem ki jing kam ko try ra kan tiu me ya ka jing try jing ta ki pen yo nong ki ni ka sngi pa try men ker khu bakin yo ek pisa shibun ka kti ki jong ki kerkhuru ben ka ram kin yo ben siu no ek ram ka sha don ki ba ai pisa kalian men kerkhu bakin yo no et ka pisa ka bakil ai kalian don ki ba sha set tulap men kerkhu no bakin yo no ek tulap oblai don ki bom don pisa bom don ye ko tra ya shem ni de jinon kam jum ki baro try don ki ba pa ying pa sem sop spanya ka ying pe pat bakin yo ek jingong ka we ka jing Snngewbha jing pen ba yo kurem pen ba ka kurem try don ki khon ki ba lang ngop ka purthai ka pop ka jing Snngewbha sei ki no nang ta ka pa sei ki tu khat ka ying juki nagabas niyo ko try plat iki nagabas niyo boy ki shika jingkalaw mat ko shisha try sharai ki nagasngi sharai ka ying ka joki sharai ka kam joki kerkhuno ek ko try men shem don ki bamut ban di ka jika putaro kerkhu me ablay men kin yo ban dino ekata da ka ba ablay da ka ba kin dio nong ko try Jesus ablay kerkhu ye ka business ka jing try ka kam kiliang baro nga pinbana da ka kertengu Jesus kan wan ka jing seiso kan wan ka jing job kan wan ka jing roy kan wan ka jing yo nong kan wan ka jing pinman ba kan wan ka jing pendap ka jo me ko try kan wan ka jing kerkhu ju Jesus Christ ha ka jing em ju wei poi ha ga ni ka sing ko try na IT no ekikti ke jo me tap ke ka snam jo me ka dwai ru ki ba pang ba shitom ki ba hospital ko try ki klong ki ba pang pen khia ki khna ki ba pang pen khia ki temen ki ba pang pen khia ki rang ba ki long ki mi ki khun sam lai ki ba pang pen khia no ekit ki ba pang ki ba shitom ki hospital ki ba yeng pen khia ki ba pang cancer pen khia ki ba pang try ki ba pang TB pen khia ki ba dan ka jing pang gastric pen khia ablay ki ba dan ka jing pang shit met zerho ablay ki ba dan ka jing pang ba phero pen khia ki pen khoi no na ka met ka jing ki na ka jing pang go try ka snamu Jesus kan sajut ka jing pang baro kan saj ka jing sneu baro kan sajut ablay ki ba kan jaboman baro ka jing im joki ko trying a penbana kin roy kin man bahano ne ka snikin koi kin khia kran but kin job kin sei so hani ka sni ka bor ka chomi ka trying IT no eki kiti jomeng IT ka ying IT ka kam joki IT ka jing shakri ka jonki IT ka jing puli IT ka exams ka jonki IT
ablay ke interview ke jong ki blai ke jom baro ye chef not me ko try don ki bahap di kendu ani ke sngi ke jing pynlait ki kam ke jam wan lam ke jing Snongpoh jingman wan lam ke jing kerkhu ko try ai jing job ki ban hapling ke court case ru kum jo ablay ko try plat na ka basniu plat na ka jing le rai plat no na ka bor jing dom ki ani ke sngi IT no ka jing sarai blai ke jome but na ai ngo me sngo ke jing dwai ani ke por but na ai ngo me jubab ru ke jing dwai aga kerping Jesus Christ ban na sa dwai amen amen Lin kerkhui phi ke sngi yang in shaniah U Blei yang in ngai hu de dot not bro yang in ngai ke ketin ke U Blei but yang in le ke man ke U Blei hagar ke sngi phi ni ki kambah ken ja ke jing im jong phi hagar ke sngi but naga benta ki bopat kelabamon akan tu phi kelabamon ki pop ke jong phi ni U TRAI un le kambah hagar jing im ke jong phi baro kan wan ke jing sup ke jong Blei kan wan ke jing pentmai ke jong Blei kan wan ke jing kenti ke jong Blei ke jing im jong phi Tapi shim ke senjam juga jing kelau pada jing IT no ke jing im jong phi show Jesus Christ Jisu i phi un map phi biang phi compare kum no phi long blin ko khui phi lang baro nagam ta ke buram ke jong Blei amen amen